Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Te ka tarik yong ka nyngkong toh 12 tarik yong u bnai. Ïoh phi ka da toh mano ju e drip i kam tu, mano pynbiang ïa ka tu um pyrchang e kata ka alamin drip i ka naduh nin ar klong da ïoh ba. Mano e mut ong ïa u rap em kata ka um sa ka jak ka boi bien ko soh da ka ïa u kha i te jingmut yong e. Ho da ïoh phi pher ko khynnah. Shisien da duna um i khynnah la pok pok. Ne ba ham ïa de u kha. E kong ka bru um em um de le mano soh ka kha ba hei ni. Ka bru kum em um. Te hau da ïoh report phi li tai. Lai chi tai u sumar ne, lem chim phi ta khian sa u sumar sumar. Mynta wa chait ki, mynta wa chait ki ka dawa yong phi wa chait ki ta wa la ïap ki. I por wa ong wai phi, ong wai ïa ka nurse, ong ko chim ka a ka ni ke ko u sumar sumar te chim ni khen bu. Ïa ïap la dam chim phi nga u ïap kate kate. Ïa lem sngewthuh phi le. Jubab ïa le, pan ïa chrai ka nurse. Ïa jingmut pan ïa chrai. Nga ong wa kreh ki hini, ïa ki kreh hok, ïa ki pait ïa u bru wa kjut wa chitom ne. Hano wa poi ki hini, ïa ki pait lor ni ïa mo. Ïa wa kjut i bru. Nga dep ong ong ni, ong na dem yi phi chim. Kreh hini, ïa phi pait lor ni. Kam nu jait, kam kjut i bru ïa phi, ïa phi tip lor ni. Kawei ka longkmie kaba armet ka la khlad noh bad i khyllung ha kpoh ha Hospital Maternity and Child Health, MCH Hospital, ha Panaliar, Jowai, ha ka miet 4 tarik u Jylliew 2025, ha kaba na ka liang ki bahaïing ki la kynnoh ba kane ka la jia namar ba ka slem ban ïoh ïa ka jingsumar. Kane ka longkmie ka dei ka Kong Pynche Bareh, 37 snem ka rta, na ka shnong Jalaphet, East Jaintia Hills District. Kane ka longkmie ka dei kaba la phah ne refer na Sutnga CHC sha MCH Jowai ban ïoh ïa ka jingsumar kyrkieh ban kha ïa i khunlung. Ba ïathuh halor kane ka jingjia, ka la ong ba ïa ka Kong Pynche la pynkit nyngkong sha Sutnga CHC ha ka 2 tarik u Jylliew, hadien ba ka la mad ïa ka jingphlei snam, bad ki doktor ka CHC ki phah noh ïa ka sha MCH Jowai ban ïoh ïa ka jingsumar kaba kyrkieh. Ki la poi ha MCH Jowai ha ka por 1 baje mynsngi jong ka 3 tarik u Jylliew 2025. Bad ha ka step 4 tarik u Jylliew 2025, ki doktor ki la bthah ïa ka Pynche ban ym bam ym dih shuh namar ba ka la dei ka por kha bad ban sumar noh ïa ka. Hynrei hapdeng ka jingshah thngan, ki bahaïing ki la kynnoh ba na ka liang ki doktor ki khlem wan peit wan jngoh ïa ka, wat haba ki la pyrshang bun bun sien ban leit kylli na ki nurse hato kin sumar ne ym sumar khnang ban ai jingbam namar ba ka la sdang kem tlot. Hynrei ha ka por nohphai sngi, ki nurse ki pyntip ba kam dei ka sngi ban sumar ïa ka. Kumta ki la bthah ïa ki bahaïing ban ai bam ai dih noh ïa ka, bad ba ka Kong Pynche ka la ïoh ban bam ban dih ha ka por 1 baje mynsngi. Dei hadien katto katne por, kata ha ka por 5 baje janmiet, ka Kong Pynche ka la shitom na ka jingphlei snam, bad haba ki pyrshang ban pan jingïarap na ki nurse, hynrei ki nurse ki la mai ki la tim pynban ïa ka, la kynnoh ki bahaïing. Haba ïoh ban ïakren bad u doktor katei ka hospital, u la ong ka jinglong jingman ka koit ka khiah jong katei ka longkmie armet ka long kaba biang, bad ngi pyrkhat ba kan kha suk kha saiñ, hynrei ha ka por 8:30 mynmiet, ka jinglong jingman ka koit ka khiah ka la sdang ban kylla. U la ong ruh ba ka la kha bun ngut ki khun, bad ka scanning jong ka ka pyni ba don 3 centimeter ka um, bad ka sngi ban kha ka dei ha ka 12 tarik mynta u bnai Jylliew. U la ong ba ki doktor ki la pyrshang ban ai alamin drip ar bilor da ka jingthmu ban don khyndiat ka um, bad ba kan lah hi ban suh kha. Ha kaba ïadei bad ka jingkynnoh ki bahaïing, na ka liang doktor u la ong, kat haduh mynta ym pat lah ban ong ei, namar ma ki ruh ki hap ban wad bniah halor kane ka jingjia. This is a government hospital, not a dom hospital. To, batai ko. Ïoh phi doktor, no? Te, lada sngewpher lada leh ïoh phi poi kan nin hini. Te mut poi miet, jan miet 6 jan 6 sngi. Te poi nin ong ïang, no? Ong ki poi shini, 10 baje to sumar ki ka. Te kini sumar shuwa ki. Mi kini tar dispenser, mi sa dispenser. Kini i u kurim i ko. Ki u kurim. Ong ki, phi wa phah, mo ke sister, mo ke, ong ki 10 baje sumar i ka, te kini sumar shuwa i. Te i de leh beh por litai no, beh por i poi shini shi. Dang duna 10 baje, dang di sting ro poi. Te mynta poi hini, te ma shi wai ki, te i psiah i, ong i mo da rah ki, da sumar ki, i jahan i psiah. Te mynta u psiah i, te ïang shi ïang. Te leh, rah ding pham de la katten, sumar ding pham. Ong o kut te. Ong o ha jingsakhiat bor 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 o hospital shen ong ki sumar ne. Toh shi wai ki, shi poi doktor, te rah ki sumar. Ai ki do jong ni ne. Ong o kut te, kut o. Te mynta hadien te, dang hadien te, ong o, da lait te por katte. Te shun la ïa la kylli sister. La la kylli sister. O sister. Ïa leh ka pynshai bareh man, sumar phi ïa man ne. O dang sumar ïa ka. O, te dong. Te dong o te, shong lang ïa ka. Sumar ïa na. Kam te ong ki. Te dong o te shong lang. Te dong o te shong lang ïa ka. Te mynta shong lang ïa ka. Te ong o ar sumar de ki pha. Te to sngewbha bi um. Bam ja ko ar sumar ki pha kop sar ne. Te ong o bi sa doktor ne sa em bam ja o dang sumar ki ngan. Te shong te shong. Chibiat te ïa te la li kylli. Ong o sister, ko pynshai bareh man leh mo bam ko mo ne. Te ong ki dep kha ne, te ong o ba daw kha. Ong phi ka sumar ne, te kam no la katte mrah de phi ka ne. O, tang buhau bam ko, tang um buhau dih ko. Te dong o nong saka. Te o, tang um buhau dih ko. Te dam noh ka chuk wa, te mo chibiat te poi doktor u sumar ki pha ne. Te hadien li te shong chi shong kam tu. Dap 12 shiteng, te lai. Mynta lai o, ong o da lai por ko te kham sumar. Te chuk la nga lai, te la te li kylli o. Ong o, o sister, leh pynshai bareh man aru sumar phi ïa tu. Om ti ba, lai hitai. Lai hitai. O sister, leh pynshai bareh sumar phi ïa tu ma. Om ti bi, lai hitai. Phah ma phah ki ngan ong. Te phah chi phah, phah chi phah ki ngan ne sini. Te mynta lai o, te mynta chem o te ong ki lai ha kate, lai ha tu ne te lai. Mynta lai o. Te ong o sister pait hi tu ha register. Kam thoh doktor sumar mom em mo. Te pait ko nong, te ong o mem thoh doktor ini sumar ïa ka. Na te ong o ïa lem klam phi lan ne step. Ma ka di klam phi lan ne step amang de ïoh e bam ka kate de jur tlot ko ta bru to klem bam la du ne step ne. Te ong ki te de e bam ka kate ne. Te ong o ha jingsakhiat to lan ne step patai phi ïoh e bam ka te bi armet to te ïoh dam ko. Te 1 baje te e ja ka. Mynta dep ja ko. Te ong bam tu ja ko te di um te bam um sroh te di um sroh te di glucose ne se. Te lada jia sumar ka chibiat tu te phone wan te i wan i wan i te man ïong ñiaw prang u sa chini la ar hap te ne. Te dap 2 baje dep ja ko dep te shong te prom ko ki. Prom ko siak. Te dang ong ka ar suk ka prom ong ko. Te ong dang ki kan bo ong dang ki bai mo. Dep te phone ke doktor li tai la sut nga. Phone ko nga. Ong ko hoi kong kam nu ko ne. Da sumar ki ga ne te ong ko, ko em sumar ki ga ne te ong ko lem sumar ki ga ne bha man ki kan bo duna um bha ko. Lem chin ki ïa smat smat. Te ong ap hi da kylli, da kylli, da kylli thuk thaw kylli sister waroh. Te dang sdang ong ki ka sumar ne. Te poi kate ar em de ong ki, kate da phah bam ja ki kan. Te ong ki de sa ja ko tu kan bo ne bha. Tur duna um. Te leh kata li tai o ïoh ko duna um phi leh um ïoh ki duna um. Ïoh kong ïoh. Te da ong ïoh phi na duk. Te hawa ïoh phi man ni lem chim phi ïa te khian. Ïoh phi kam ni na, wa toh wa kong ka da bun ki khon la ju kha ko. Te ha kani ka scanning ïong ka em 3 centimeter ko um. Te ka tarik ïong ka nongkong toh 12 tarik ïong u bnai. Ïoh phi ka da toh mana ju e drip i kam tu, mana pynbiang ïa ka tu um pyrchang u e kata ka alamin drip i ka naduh inen ar klong da ïoh ba. Mana e mut ong ïa u rap em kata ka um sa ka jak ka boi bien ko so da ka ïa u kha i te jingmut ïong e. Ho da ïoh phi pher ko khynnah. Shisien da duna um i khynnah la pok pok. Ne bha mi de u kha. E kong ka bru um em um de le man so ka kha bha ini. Ka bru um em um. Te hawa da ïoh report phi li tai. Lai chi tai u sumar ne lem chim phi ïa te khian sa u sumar smat. Oste te mano toh ïoh phi wa jia kam ni. La jia rem toh kam ni, ïoh phi kam kini ki case, i bun sien jo e i treatment chuan kong. Em man le i, dei wow e ka pli ka kong kam tu klem drip klem. Waroh i bru le nong, kam ni hu jia i king stem ka wi. Wa jor. Kani toh sien kong kong. Ka sien ko wa bun tali ki sien kani. Ka jor khais sting phi, ti phai nu jor khais sting phi, u tum sen bru phim khais phi. Miu pdiang kong kane. Ri jan to bru man. Khana kong. Te man jong ai te rukom sñiaw. Bi te man kong wa sñiawthuh iwa kynthoh phi na ne pha to wa. Te da sñiawthuh phi la mi li tai le ong ïu cha sumar do ni ne le khang khang phi tang bam ïa ko. Chestep chestep. Pynïoh kwah phi tiap ka nong. Tem chah phi bam ko. Chem to te ten ai ten to kam tem mut i leh dei wan dei wan dei wa pynmaw pynmynshuwa ïa ka bru ne ba heini wan lada jia ka mon ka mon ïa ka wan ka wan ka bru leh ki wa bu ki wa bun hi te la ïap ïa ki pli nai. Ong bai ka pli ka kong te dei wa sñiawsih. Ong bai bor la ïap ïa ki ar bna ki. Um to, um to wa chait ki. Um to wa chait ki ka dawa ïong ki wa chait ki to wa la ïap ki. I por wa ong, i por wa ong bai phi, ong bai ïa ka nurse, ong ko chim ka a kane ke ko osmas mat te chim ni khen bu. Ïa ïa ko la dam chim phi nga u ïa ko kate kate. Ïa lem sñiawthuh phi leh. Jubab ïa leh, pane chrai ka nurse. Ïa jingmut pane chrai. Nga ong wa treh ki hini ïa ki treh hok. Ïa ki pait ïa u bru wa kjut wa chitom ne. Hano wa poi ki hini ïa ki pait lor ni ïa mo. Ïa wa kjut i bru. Nga dep ong ndo ni, ong la dam ïa phi chim. Treh phi ni ïa phi pait lor ni. Kamnu jait rukom kjut i bru ïa phi, ïa phi tip lor ni. I leh accept ba kita halor um sumar ki. Lada phi, lada phi ïoh wa kjut i bru, lada phi ïoh wa chitom ha urgent kjut leh, ym pait phi te. Unacceptable. Nga wa klam o, nga wa kylli o, nga wa khut bru o, ïa klam ini, wa ong o, bun sien stem ka wi pait. Ïa ym jan duh 100 tylli shi taïew dia. La. La em taw leh. Jur ka sting. Te ta ita ïa u ong u jia um jia kam te. Kati kena baru jia ko kam te wa leh phi te jia ko. Ite pyrchang ba i ka du ïa. Te ïa te. Madam phi leh nong kati kena khlad ko ïa. Da hawa khlad ko kati, lem tang phi khlad ko kat, kata kam nu leh ïa. Ki su pusa ïa khun ko. Pusa ïa khun mo nong, kata ïa. Ite khun mo em sa yung kam nu leh. Hawa mo kit khia phi, hawa kit khia phi ka. Te kane ko khlad ki khun ka san, khun ka payu he o. Te i wa liboh ïa ka shini, na liang yung i liboh ïa ka shini, phah ka doktor i tai na Sutnga liboh ïa ka shini, dei chitai ei kut ko i. Poi chitai ïa u sumar ko phi ne. Ïa u pynkha ko ïa u sumar. Te i ar ïa pynkha te la chitai direct u sumar ko nang ko. Te mynta poi shini, la don nin poi ko shini. Te dang poi ko shini te ek scanning ko, te examine ko, scanning ko kumtu, te ong ko te to, mynstep u sumar ka. Dang step u sumar ka, ka por 10 baje u sumar ka ne. Te phone i khynnah wa ïang i wa ap ka, dep te ong ki hap ïa poi ko shini. Te dang step u sumar ki ka ne, i te beh por i nong la chnong. Beh por la chnong te poi kdi sting hini. Te chi wai ki, 10 da tam wai ki, 10 15, 10 20 minit wai ki. Te psi ai direct. Te mynta poi hini, te ong i, mai ap em rah ko pam, on te ong, oho, ap em ne. Chong, chi chong bai kam tu ïang, chi ïang bai kam tu nong. Te hato dap pat ri chi te ïoh em de u rah ki ka te la te li kylli. La ko ha wi sister, ong sister le, ym pu rah phi ka mo katno je u sumar ki ka ne. Ong ki to dang peit chibit. La ha wi sister, sister le ym pu hau bam ko mo ne. Te to ym pu hau bam ko to dang sumar ki ka ne ong ko. Te dong o, te mynta dong o, te chong o nong, chong o ka, mynta chong o ka te ïa parom i te ar em hi mynang ko se te chait beit ko. Te bam kwai te bam jingbam hi ko. Te ong o ei jai kane. Te ïoh rah di ka te nong, ong o ei jai kane, te ong um hau bam ne, te ong in li kylli ïa. Te lada hau bam bo, te ïoh bam, lada ym hoi, te ïoh dam ne. Te la te kylli ïa. O sister, ke pynshai bareh. Nang sumar phi ka mo kamno ne. Te lada sumar phi ka ïoh bam ko ne se, te ong ki. Nang sumar ka ym pu hau bam ko tang um hau dih ko ne. Te dong o te ong o du 20 dih ko tang ka um te dam chwa ne. Te hadien chi 12 shiteng te lai biang mo. Lai biang ong o. Sister le man la ka tem rah dei phi ka ar sumar phi ka mo, lada ym sumar phi ka le u tip sap. Te lada sumar phi ka le u tip sap ne. Ym tip o ne. Te dei hitai lai ha wi le. Te dei hitai. Ym tip i, ym tip i ne ong i. Te mynta lai te thuh tri te chem ong, te chem register dep te ong pait ma hitu kamno thoh doktor ne. Te pait ki te ong ki, o mem thoh doktor ne u sumar ka ne. Te ong hawa Mem thaw doktor tu sumar kane. Le ong phi sumar kane. Te lem ei bam phi ka la don este, le pyntiar phi kam ta, ine bha ka bru da thngan bha ka bru katte ka por la 12 sting kumtu. Te ym pher hi te dih, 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 dih ei bam ka nong ji mo. Te dih ei bam ka, te ong bam ko, ong dih um ko. Te ei ja ei jhur ka kumtu nong, ei bam ka waroh jait bam. Te bam ko chiu ji bam ja ko. Te myndu dep bam ko le chait khlaiñ bait ko. Myndu chait myndu khlaiñ ko te i te liwan ni nong jar yung. Tong i pyn mi i te liwan i 2 baje. Te u krum u sah chini chibun. Te arem kam dam u sah ka chibun na. Myndu liwan i te ka dep ja ko te thiah ko. Khai thiah ko te mi lait ko. Te ar lesen mi lait ko kante. Te kite ko yang te ong ko. Doktor, nurse. Te mi mi lait ko kam nung na se. Te ong kita ym pher, ym pher. Te hadap so sen lai mi lait ko, dep te theh snam. Myndu theh snam ko, te thoh doktor kate ko yang nong. Te myndu thoh doktor ko, dep te klam ko ïa nurse, te pana chrai ka nurse ka. Chrai mai tim ka nurse ka mo. Myndu tim ko kumtu te i te snam jumnut kate arnot ka nong jubab ïa ka doktor ïa ka nurse. Te me ïoh isa te man chesen da em i wa kjut hini. Te ha da man. Ka ban baje ro ite ba mih snam ite ba bleed na. Ha te mih snam ko kutne wa yang wa tip tip katno baje mih snam ko chesan sting pon ruje kam te hi jan. Te hi te te tim te mai ka nurse ka nong. Te li thoh u doktor. De, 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 li beh rong u te nu doktor. Te li thoh u, te li thoh u te doktor. Myndu chem ko te doktor. Te pyndur ko pait pyndur ko ïa u nong. Te ha ïa u ym hoi de ko de te ong saiñ kot te di rah ka chwin te ïa em ka bam tu te. I hi ke wala yung nong. Te lada ym ïoh i khubor u miat, lada ym ïoh i khubor u chia, lada ym klam khui ke i te man i ke doh met ko le ar rai ka. I da hun i ka e. Ne bha ar to ïa naka ko, ne bha ki man wa. Da man nongshong na ka kate. Haw la doh nin, ha doh ne te pait de ke, te pynïoh man nongshong ki nong. Te haw man doktor ki, man nurse ki, to kre hok ki. Haw poi bru kjur ki, to sumar hok ki. Nga to ong wa to wa kani ka kong ta hanit di jan mit na ite wa kylla ite condition ïa ka sa. Me ten ai ta katni step ni sngi ro kat wa pait ita dang ïoh biang hi ka. Pyrkhat i mut wa daw kha ka dei u man normal delivery ka ma ju kha ko. Da bun te khon. Da tang wan tu naduh itu i jan mit chi 8 steng haduh 9 steng. Ti por haduh wa klat 9 steng. Da hitu di por se wa ïoh wa kylla ite condition ïa ka dei wa pher tu. Mata ta lait ni ta tam em so em iwan iwan la iwa i di ïoh pher ndu ni sngi. Ta man ïa klam i dei man official wa ka ni ka medical superintendent ïa i ne ba i la hap review ïa ka case. Ta hap ïa pait ïa dei por ïa u clear ïa ta waroh ne ba ym ïoh ong wan haduh katni man ïa dei wa man ta sa. Ym ïoh ong sa man wa em negligence ne bynta ïong i ne ba to wa ki bru rap bun ki ne ki cesarean section le san tylli ki wa leh i sngi haduh 4 steng ni sngi. Ta ym toh na ïa wa ïa u ong wa em ite negligence tang wa haduh wan i clarify hadien wan man ïoh i da official statement wa hospital wa. Ta mo.